Kasam ka pa arpusaw, kasamu David. Ka kandaw ka long ka jong utray, bat ka jing dap jong ka. Ka perthay bat ki ba syong haka. Nabawala seng ya ka halor ki duriyaw. Barula penskem ya ka halor ki jing shlay. Uway uban yo akiyo sya ulum utray. Baruway uban yo yeng haka jaka bakentang jong u. Utaw bakhod ki kti, baru bakhod ka doonod. Ubam shim la kentiw ya la ka mensim sya ka jing thala, bat ubam lasma syukur. Utaw niyo diang ya ka jing kerku no utray, bat ya ka hok no belay ka jing penim jong u. Kani ka pateng ben riu jong kita ki bawad ya u. Ki bawad ya ka kmat jong me, au belay u Jacob Selah. To kentiw ya la ki kli, ko pi ki kerdop. Pat to pen kentiw ya la di, pi ki jing kang bam jukut. Ti us im ka burom, unrung syapo. Uay uni us im ka burom, utray u baklan, baru badan bor, utray u badan bor hakat ma. To kentiw ya la ki kli, ko pi ki kerdop. Bat to pen kentiw ya ki, pi ki jing kang bam jukut. Ti us im ka burom, unrung syapo. Uay uni us im ka burom, utray ki pat, utaken us im ka burom. Selah.